Na kajing rai ke sorkar jela lingba ka kinhon menteri haki snam baladem ban pinrung no ekaktian khasi ban garo haki school hadu class 1 kata ban hikai ekaktian khasi haki school garo bat ekaktian garo haki school khasi bat jaintia uba babu kular khongjiram no hikai jong ka KGP girls higher secondary school ulapin pau bakani rai kanwan ra kajing e kabakrau hakarukom hikai ha kajing ekren bat kilat pathai khubor ulabu kajing keli ba mano ban hikai yakini kiktien namara ba bon kino hikai khasi ba jaintia kimnang ikaktien garu bat kumjuru kino hikai garu kimnang ban hikai ikaktien khasi ula ong ba pirsha ekarai hinrei usngo bakalong kababha ban tip ya baro ar kiktien Hinrei ulaong bakat kum kajing smooth hu jong u kajing thmu ka sarkar jela ban pinrung ka ktien khasi bat garo ha ki school kadai ban pinrung lang kini ki ktien ha ka kirnet ka bapra jong kariti sinshar kari India ulaong ru banamar ba ka ktien khasi kadai kabala kham yar bat kabala long kum udieng ba kat ba ka ktien garu kadang duna nakata kadaw kadan kajing ma bakani ka sinjam kan kta ikaktien khasi Kani ngala keren haki media haki tuga ni ki section yung media ba nakaliang kabinet mission snem kala arai ba kaktin karu day man pendung lang ha khasi jantia hadu class 1 bat kaktin khasi bede day man pendung lang syakaru hadu class 1 te ngala ong ngaklem persya iya kata bantip kaktin is not bad is good berfintip ya Assamese, Bengali, fintip Nepali, panok ijaitin kitan kama bantip. Ti nilai hang ne hang miklaya pat kikaru ngilong para mo ngilong kawe ha kaju kawe ga state. Ti kamdan ning kata. Ne jing ka bangala ong hagi katu kaning media kalong ka problem kalong mano ban hikai haki school khasi jantia ya ketin karu nawan paro ki nong hikai khasi jantia kimnang ban hikai ya karu lani kintip nama tang kinang man keren karu fin hikai kamlong tidak ban long ban hikai di video ban long qualify ke nya tu ti baro ni school jong ni rumdan di weru ban hikai karu wala menta om arjal punde ban hikai karu hang nu ngin unai udai ban agi inong hikai karu bikin hikai school jong ni lumta gini ginong hikai badan menta kimdon i weru lani sikaru rumju kata kadai ga jing kabang himla ban implement ban hikai karu nomar ki khasi inong hikai na khasi jante kim nang karu bat inong hikai na karu kim nang khasi ndai kadon lu hang ne ki jing kumba fi natin ngatrai ki jing kwa suka long nementa ban pendung tin khasi karu syaga sidu bat bahai kata tin rei kumalong menta ngani suyat pu yo fi tin khasi te kadai ka bla ya ka long kum ding ba ngo kat ba kaktin karu daga burom yaki kemud ka khamduna i kumba kaktin karu hangni kakwa ban yusno lang wat kaktin khasi nama kala ha tin khasi kalau ding ba ding sang kat ba kaktin karu bada ka khamduna daga burom yaki ti i kumba ban ya rengkat wat kaktin khasi kaktin karu kin penyen kat no wat kaktin khasi di lara kalong kumta kandan higi jing ma khandiat tin khasi kin haman perkhat ba kinong hikai po ni hu ki expert ki research bayo uneu ding tin khasi bla ha bla ya un pur sa tin karu hau ne ding ba tin raden san snem job utu jermi ba pu job utu jermi ba pu yap no ka ding ba ti yo kalong tik ani tin ka ba pur jermi tin karu ka bakham dit do jermi ka pur ding ba kat ba ding ba au yap no kan fan ra jima ti itu ki expert jong khasi ka khasi authority ki du sta ha galeng khasi ki de ban pek bhai kan ni ba yo job u jermi ye ka ding ba ding sam yo khalem pan ban yo yap no pan ban yo troin pan ban ka tin khasi ka ba dei ding ba ding sam kata ka dei ka jing sngo yo nga ku wei ni ki no hikai phi si perkhat ma phi yo ga job u jermi nwan yo i ge ha cloud do job jermi ban yi ding ta do yo ban pun wat do dei barit kata ka dei ki jing sngo yo nga